Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA Berim ke Mausan Ram Constituency Ubah Himalaya Muktan Syangpliang mentakat janmit ke khat pratrik unaiwing arajar arpusau ulawan syakmat ban pensyai hakabayadai berkejing syak keno pependan kambakla ya kepisa jong kai MLA scheme SRWP arajar arpulai hakabayakan ilale de kinawat RTI jong kathan Mausan Ram haba keren cikilat pathai khubor haslong press club nakaliang ba sang peliang ulong magajing keno jong kinong wan RTI hapo gajing alam jong ba Rochester Tongni bala pendon kambakla ya kepisa pa ba kalong ke babakla bat uriat huru bagi breu ki bakeno ru ki dai ki breu jong ke UDP kat kum gajing keno nakaliang ba Rochester ulong bakat kum ke office memorandum jong ke community and rural development ke bala penmi ke khat saw trik unailar arajar arpulai UMLA berim unum la syu ban sei kepisa Henry nakaliang UMLA Ubah Himalaya Muktan Syangpliang ula pensyai haringkat kisah satar ke baong baga tenat community and rural development haga Henry terik unailur arajar arpusau kala penduk no ya kini ke hukum ke barim badai halor kini ke nongrim ula phasai ke pisa balamang de ke sarkar lingba treasurer jong ke all Mausan Ram Development Council Ubah Shan Borlang Kharbani bat ong begini ke pisa kadang don hapo ke account jong ke Apex Bank jong ke all Mausan Ram Development Council bat iya gani ke pisa ru kila dep ban emerging mod naga bentaban pelatnyo shwa uno pra jong mentau snem arajar arpusau Ubah sang pliang udoong begini ki bre ki kwa ban khangla iki pat ba begini yo iki lat jing mentoy bat kindon lat shu de kumwei henry tang ban shu pentho bria yu namar baka party NPP haka dong kathan Mausan Ram menta kala nang kiu kat banang mi kisngi wan haka ni kupo hapo ka press club jongpi ba ngakwa mangan ai ka jing pensyai halor ka jing kentho jong ki nong yalam jong ka party UDP jong ka Mausan Ram constituency ka ba kilewan matakasni hapo press club ban kentho halor kata ka jing pendon kambakla ya ka MLA scheme jong ka Mausan Ram constituency Masyuka ban pen itu hapi ba kito ki ramba ki bawan ban wanra ya kini kijing to ki ong ba ki day ki samla jong ka constituency bat ki ong ba ki day ki RTI activist andre an pen shisha fi ba ki day ki nong kit kam ki ba khmatam jong ka party UDP jong ka Mausan Ram constituency ta ka jing kno jong ki ong ba ngala pendon kam bakla ku MLA Berim ya ka pisa MLA scheme SRWP kabla sanction na ka sarkar bat kila ong ru ba ngala say ya ka pisa bat ngala pendon kam bakla nakwa ba ngan pensyai kum ni ba hausnem hajar arfuar haki benai November anda ngala resign kumu MLA ba ngale join ya ko ke party kala dukun no ka jinglong MLA jonga but ya ka second installment jong ka MLA scheme jong u arpulai ngam shumla yoshu ngayo tang ka first installment jong usnem arajar arpulai kata kadai haki benai Jun benai Julai Henry bangala resign no kumu MLA la pendu no yang bangan yo ya kata ka second installment ka total amount ka bang ini ban yo kadai klur sankhula Henry haka first installment ngala yo klur arpusanla kane ka pisa ka ba kiwan ban keno kadai ka second installment bat kadai ka hok jong upai ba ban yo ya kan bisa na solungo ba kini kiri ramba jong ka party UDP kimod ban khanglat ya ka bah jong upai ba ban yo ya ka second installment
Kamdai kamon jonga ba ngan yo ya kata kapisa. Kamdai kamon jonga ba ngalit se ya kata kapisa. Andre yanga la yo da ka sanction. Kane kadai ka sanction letter. Kabala ai na ka CNRD department. But hangne la sanction ya kata ka second installment shi klur arsan lang. Bayakani la sanction ha ka lai tarik ubnai August 2008 kata kamut hadir ke election. Te halor jom kani ka sanction ke sarkar kala pelaj ya kani kepisah. Andrei haka khatsau tarik jom ubnai August kami sakawai ke order bade baong ombit ban se ya kani kepisah balakang ya kani lembaga ni ke order. Di kani kepisah kala sakut haka office jom video om shumla ban se. Nanta haubnai September ngelu tarik menta usnem kami sakani ke order bala cancel ya kani ke order jom u khatsau tarik August 2008. Halor kani ka cancellation jom kani ka OM kaba mene uba rok uba kren u kentho e ka jo omba haba ka don kum kata ka order bala ba la pensange bit panse ya ka pisah handrei shum kren ya kani ka order kabala debs cancel ya kani ka OM. Kani kami haka ngelu tarik u September 2021. Bad ya kani ki om naka sarkar bahada dep cancel no yang ni ko ya. Te kala dei hok yang menta. Ba ngan pendon kam ya kata kepisah kebala ain ke sarkar. Ba ya kani kepisah ba kadei ke bah bat ke dei ke bentah. Ke baar kamut ketika second installment jom ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baro baki kinyo ya ka benta juki ka yin subo nga ai 800,000 aka first installment udang dei bo unyo sa 800,000 kata ka dei 100,000 na ka scheme de namar kata ka daw ngakwa ba ngan pensyai medakasi ba kini baro kidei ki jingkento klem nong rim ba kito ki ramba joka parti UDP kiwan banle politics ni jakaban yalam bakla ya ki paiba jom ka Mausram constituency ki paiba jom ka Mausram constituency kimdei ki brio ki babi andrenga shwa ban syaitan kani ba ka hok jom upaiba bat kane ka pisa jom upaiba ki kinyo ya ka benta. Namar balai ya kani ka order dan sumi hu benai September. Dan hu September dan su cancel ya kani ka OM. Dia menta ngida ya penbait bat ki leader jong ka parti. Ba kumno ngin ya penyat bat ka por ngidang mud ba on the dep ka exam dala dep kum kita ki bat khoi nei penbait ba shwa ka Christmas ni ha ka New Year ngin sa ai pelaj no ya kani ka pisah second installment ka banga ngayo nak sarkar namdan issue man pinsai andrei nga kentutang kani bahaba ni chakri yo pai ba ngin chakri hok ngin tre hok ya kakam ngin don jimut dakwai karukom manon ban pendon kam bakla ya kapisa yo pai ba lani banle dakwai karukom jom kani ka council udai usan borlang kharbani te u video udai banyo ya ka authority nanga laneno MLA laneno ex MLA ban yo ban sei ya ka ne ka check te ka city ka ba uba rok mane open e ka dei ba la ai ka authority ha uba shan borlang kharbani ba un sei ne pisa ba ya ka ne ka pisa ro ka don ha account jong ka council ka development council ba lembaga ne ka council ngingin ai ya kata wo order lani ban sam ya kani ka skip kata ka dir komplek kam sini kam dan buta hang nong no
ba kum u echem shampliang bangan sign ya ka check dan ya bangan yo bangan kata ya ka bisa tang kajing pelai ya ka order kamut ka authority ka le how video te nang to video u pelai ya ka check ha ka ju usi te kamdan banong balasam shopai ba te ka bisa ka badong intak menta ka don be hapo apex bank tang kan loe kumbayo sanction siklon arfusan mga orang ya kata ba kini ki leader jong UDP ki le khnang ya kane ka politics jong ki ba ki kim sodon nong rem shute hemthe kim don shut ka we ka lat kumno ba ngin pen thame yo pai ba la ngin pen butnam no yo ba sangpliang namar ba mangi na NPP mata ngi dam kiu sikio ka area jong ni te mata da ka bale kum ne ban penwanra ka jing subas niu balik se uba simple mula ba ngani bisa rane banwanra ka jing yalam bakla ho pai ba ka pisa pai ba kini gila le bakla kam dei ikut kata kadang lu kejek kenal ne bagi orang nama ba masuk IP alada kawe kalong kumi nga ngalamang subu sabo haja bahkan yo jingeram bahkan seng dukan te ka first installment nga ngadan ai arpo haja te mentang ngadang dei ban pelai sa arpo jarem na ka second installment kadeng nom dei ba dengan melak dengan saya nak pelai kata baru katnya ki benar ki ut kyong ni ba ni le uno pe kan ka pisa ru kadang sa ni ngom up ni tang suyo ya ka second installment ngan pelai ya kata tadi kata ka jing keno kalong ba ka first installment kala le ka second installment ka baru dan dah ka pelai yang ni pisa manda kata ka beriyo ka bayo jing mentoy nanga ka bade bang amang sabo ja kan yo pura kanya kenal bersaya wa nomor bawah pemune ngang ladep yakini baro ngalayo jing bersaya na director senadi matasi shwa bangan wan happy matasi ngalayo bangan le ban panjing syai na director senadi ban ngal ong ya ong ke kumno kalong kani ka kam kumno bginya sama ong sar chisim klayo e ka sanction order nangi na office ka pisa nila close kamut lakut amdan account show bat ni lamut ba phi phila pendon kam mo em nak pat pendon kam wong then it should have been spent ter lada director wong katay na kadamot wong ude mo to authority ba sanction ni kada te kamdon halo kamut kala de ka hok jong ngam ta bangan pendon kam yak ni pisa kadau kalong bang empat pendon kam kelomba ngakwa bandaya jakarukom empat kam kat kum kapor kan sawan menta portland dia pelai hini ki por school por exam por kam toy na te kamdam ki pai ba jungi ki kemen dalayo shwa bandon kano festival te kadai urta ka rukom ban pelai bisa dewas te tangi tahi mga kwa ban punsyai na punsyai na dong mo ki kila dep simati ai halor kini baro ki wan khang ne tang ban phat ya ka burom jonga namar belai ki kila tip ba omdan shu da hoi galak kumno ban khang ya kan bisa kamu begini kamu menyelam bakla ki alam bakla ni ba ong ya ta you beneficiary jongi e ki no kersan jongi ki no kersan NPP jongi ba sa ki mut ban yelam bakla bakal election kala jan kini lamut ban le sa kini haruko